ka jingkhlat no samla Kynjaimon Amse belong nong isai a nyubla pa ka kam nakathan East Giant Hills ka accident ka ba ka kali ka ba ushong hakmat badu nong nia kalalit bantako ya ka kenro kamshim la penhun yaki bahayeng hado bakin ujor no dake jahar bad bandawa ya ka jing Tohkit ka ba Bniah kani ka jingja kala ja ka por steng sinia kumba shibje laipusan mistep jonga arfly trek nailar arajar rapsau pada kani ka jingja la lap deki katu ka ningut ki brio ya ka ba kila yo I ka wai ka kali kala prapam haki benta ba shakhamat ha ka bala suba ba kala tenra ka wai ka kenro harut surok ba adikia East Khliehriat marjan capital pam ka ba hap apo ka East Giant Hills district ha ka jahar ka bala ujor do kuni usamla Kynjaimon Amse bala khlat no layathu bah ka kali ka badan new registration number ML 119405 badu Amse ki don salaingot ki bakenthop yo full moon nong tudu na Khliehriat uraja el suchen badu small lamin ki bere nagashnong huroi ki badan menta pedeng jingsha sumar ukni usamla Kynjaimon uba lalan S Amse nagashnong umkiam ha ka ijahar la pentep bau persa jong u la khlat asyen hadien bakadan ga jingyathu baka kali ka bau shong kalit bantenra ka kenro ka bakum ukni umla ban Ngeit satya ulai thu bay ka ni ga jingjaw la yo jingtep bakapor arba jim step na way rangba ubai thu kerteng kamu suni pedang ban naga jingyo I ga jinglong ka kali ka ba umdan dak jingmong ha kalyang ka bau Kynjaimon ushong bad ban ong bau Kynjaimon uyap na ka accident kalong ka ba umla ban pediang bad ka ba pini ben ban bakadon e shalended bad ka ba subas niu kumta na kalyang uniu kuni ula kentu yo OC ka Khliehriat police station bon register ya ka case ki kendon ki bakat kum ka te ga jingja bad ban pelong ya ga jing Tohkit ka ba Bniah halor ka te ga jingja kuman chupentep akatika miet Kynjaimon baki laingot kidang shiwan pai na ki benta lat rambai bathu le Khliehriat hashwa kani ka jingja bon klat no samla Kynjaimon ula bo ka jingmudoi ha Giant Hills Autonomous District Council GHADC ban persha ek jing I no objection certificate ya ka Meghalaya Cement Private Limited ban shnai ka karkhana pen mi do bilat akashnong YJR ilaka narpo claim ka jing manjur ka dorbar ilaka narpo hakate ka jingmudoi ula maham bantan ka GHADC shiyeng ka shari lada kampendo ikate ka no si hakisingi bo sedang kumunong 3 months ko ba usnem arja khatnyo samla Kynjaimon ula kren ba lor ka jing e ki shnong kum ka huroi Hungaria bat ki pat kishnong khapot kari India bat Bangladesh namar kim dan surok kilat ajing sumar network mobile bat ki pat uni samla ula tan ching ka shari Meghalaya ka sarkar India badi ka National Highway Authority of India namar ka jigsni palat ka surok na rata chera shalum shinong ka badai ka benta jong National Highway 6 sa East Giant Hills district house name arja reply usamla Kynjaimon ula pinyeso bat ka Meghalaya State Legal Service Authority kumu Legal Aid Council na kabenta ka East Giant Hills District. Kumno ba Raju? Kumne kong. Ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Ha ta. Ba ukhaw iu unia. Kong undi udai ukhaw plus F ukhaw fortified. Ukhaw 45? Henry ba ukhaw 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukhaw ba ai barabor umde uba bha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mar ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukhaw 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngengat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo na eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS
MDM PDS kabha na kabenta upaj ba ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikrannya ka jing shisha Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya